khot ke banyo dan pulie nak ni ke badan screen. Bat anda ngelawan na padan aram karakel kelayap no bat nga ha kerikanan alenti. Abadang don sasimail kalenti hadu prat. Bat ngelatep ya ka hangta kalenti jong ka iprat kabalong ka bet lehem. So kani pede kadai kawai na kajingat hu kaban yarap ya u Joseph. Nomor u Joseph udah kun jong karakel. Uya kendu ya ka di tanah kapur ke ba udang rit. Jadi kani kajingat jong kani kajingat hu jong u Jacob au Joseph. Kalong menno kami jong Joseph kayap bat hae kayap. Ta kalong kaba mentoi kini kedekot ke banyo. Kum mengilai keren hai kita ki benta ki besya kapat jong kani kalenong hi ba kepadan aram kadai ke jaka ha kaba kalong ye long sem jong ke kami jong Joseph ki syong kisa. Nomor kalong ye long sem jong u laban. Nang ta pade tani pade kai thu anda haba u Jacob u wan pai nang tai na padan aram bat haba wan pai u saai tu ka khana kumno karakhel kayap no hakalti hakari kanan laki khana ki bangi lai puli hakile nong ki shakman kajing klat jong karakhel kamdei ha katu ka kasin kabakidan wan pai lingkong nang tai na padan aram na markatu kajing ethu hakile kile nong ki shakman kashitu ini bahaka por bon pai u Jacob open kre banyak kendu ilau jong ahnen u iso. Ti ya ka benta jong ka jingkrat jong ka rakel. La don kibay pada ki khana ha kita kilan nong ki shikmat na ka kita Genesis. Tenginum ya bun ketin shu ang ni ha ka bay bat kata. Hendrai ke ai ke momento yangi hang ni kalong ka jing kedau ya kani ka jing jingai bat ya jaka ha ka ba karakel ka kla bat balak tiap ya ka hang ni u Jacob u yethu ba karakel ka kla ha ka jaka ka jing jingai jaka ka don satang si mile hadu ban poi sia kani ka shnong Efrat di uklem jer kerteng kadai ka ai kata ka jaka hendai ai kerteng pada ya kani ka shnong ka ba jingai sasimai da ka Efrat haka tin Hebrew kani ka kerteng kada ka Efrat ha ya ka ba ya puliru haka testament ka ba mai baru haka kitab ku chong u nikah Efrat ha di don kinong batai di baong ba kani ka shnong Efrat ha kadai ka shnong ka ba don hajan jong ka shnong Bet-El kat ba ki wei pat ki nong batai ki kedo ya ki bentan naka kitab ko jong umika da ka ba ki penskem ban ong ba ka ni ka Efratha na ni ka Efrat umadan hang ni jadi ka ju ka kerteng jong ka shnong Bethlehem ti kumta lada kedo ya karu da ka ba ong ka Bethlehem Efratha tambut hi tang ka we ka shnong ban pentikna ba kata ka Efratha ka dehi ka Bethlehem Dikata kasulong tang banyarap yagi bakarakel kakla akalenti badon stang simail ya kabandrung artat
sepo Bethlehem dan Indonesia kenika senang Efrata. Di ini ijing tip ya kenika senang. Bilong pada ibu kodo ini. Namar bila long Kristen lai puli iki benta naki gosul ki baitu Jepang jong kenika senang Bethlehem baru ya kata ka Efrata. Dengan minum ya bun ketiin syu akabai dai bekani atau gat tu kalau biang hi akabai dai bat kejinya tu ban ai jing tip how Joseph hang no ka krat ka timi ke jong u bat hamar hai la tep ya ka ne mar ka tu ka jing tu ka jong Jacob kolong la tep ya ka ha ka lenti jong ka Efrat bat la pen skemang tu ka balong ka Bethlehem. Ngatai kan biang ni ladagi syukun kan mau itik liap store Oh, hang ni penengkam Shimai lenti hadu Efran nei oh, tengah susuk tenat iti ketien bagi penengkam haka tu bentar ke bagi tu ya ke jingklat jong kada kel ketika penendong was khmat am kan mau kan nong kan no ki penengkam ga jingjingai ga lenti shi kentien kuai te ga jing tho hang tai ga shi kentien kuai ni ga Shimai lenti masyu wan ra ta hang ni ko por nei kila de ekran ke tu bentar khmat Nada ki bakwa wan pe ken pe chatu bentar ba tu pa ga jingklat da para kel ma ba yo ay kulung Benjamin da man ki man kam ta patien ngai shi kan tin kwa ga jing jingai tangi ta sebab auster oh, to ka dekat pra bat ke bakandai ke dongki jingeso dengan pulia kita beroar bat u Israel pula yu i yaki kun shinrang u Joseph bat pula ong kiai kini dekat ke bakandai bat u Joseph ula yathu halau kupa ini ki kun shinrang jonga yaki ba ublay ula ai hanga sheni anda kumta ula ong tuwalam yaki shana kerpat yame bat manga ngan kerku yaki. So katu kadakot kabakra i kum ka jinglingo ka jong u Jacob ha ka bayde bi ki kunrit ki ba u Joseph u walam. Ni sngo lingo babalay na u Jacob ubu da ka jingkli u Joseph ki ay kini. Na marba kata ka jinglingo jongi kalong bagi day mangi kinang puliye ya kani kakhana. Henry ka jinglong jingman de haka tu ka jing Shem pedang jong Joseph balau jong kupa an sayat hu bagi khamat jong u Jacob kidla berie nomor ka jing temen ka jong u di umla ban itu bah ki de ki ei kini ki kanarit di ka jing keli ka ba u Jacob u bu lau jong hun u Joseph ki ei kini kalong ka jing keli ka ba di por u biang kenang ba ka jing tip ka bu nyo no Joseph kan syai na baka jingkeli ka ba u Jacob u keli kadon la ka jong kador ya ka banyarap yo Joseph haba walam ila ki jong ki kun bani Shem wala u jong pa to ita ilong ibenta iba nila ban yo ya ka jingbut haba ni puli ya ka dekat sama perak ka dekat ke bakandai